Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro gini gilong ki khubor bamta kasni. Menteri Sarkar u AL hang u bapet yagatna dream ran ulale chasora ha kasni tho ding ban bishar nya ya gajingwat bat jingplat im kabadang ya chakman ya kasonam Raghuvanshi bat u Raja Raghuvanshi ki shijur ki bawan jingok kai perthai ki bana Indore Madhya Pradesh ki belajar ngai. Ki nong jingok kai perthai na Indore ki ja hasora ka jingwat kadang yan kite ki arngut ki lapoi ha ka shnong maulakiat ilaka menteng ha ka arfu artring naitung bat kilami ban nejngo ya ka jingking double decker route bridge ka badon hanong riat ringkat bat ka local guide ubha wansai kila sa miet ha shipara homestay bat kila let check out min step ha ka arflai trik unaitung da ka bathmu ban wan phai biang shamaulakiat Hendrai om syam la yo isu yaki nadu kata kapor om syam la don kanu ka jing yo I bala pentikna ha shilinter kelenti ya kejat ne ha kejaka yang sukuti. La penmi jingma hadien bala lap ya kawe ka skuti bala no ka bala pentikna hadien baka dei ka jongki ha sokra rim ha ka arp sautrik unaitung. La ujor FIR hadien baki bahayeng hasem jongki ni ki arngut kila pentip baki laja. Lalap ru bagi teki arngut kila litbu ya kitiar jongki hamanha homestay hasad sopen sora ha ka arfu artrik unaitung. Namar ka jingther uslap bar ka jingbam dan jakasa ka jingkit ka bala pli hadien ha ka jingdon lang ki bahayeng hasem kamshim la ai kanu ka jingyalam ka bathamai. Lai tali ki kinhun wat bat pelad im balaya rap ki kinhun K9 ki drone na ka North Eastern Space Application Center NESAC bat ki briu na ka kinhun trekam bakar pangson lapen trekam ha ka leng ki jaka bakongsan bat bajngai. Kini ki kenthup ikilenti lingba ka nongriat pendem dekhar maulakhiat mausahau wa kalyar bat lingba ka we saudong ya kini ka jingwat lapenya ru syaki thliu ki bajliu ha shilinter ka maukdok umding po bat ka sora rim ha shilinter ka surok shillong sora. La pentrai kam ye kinong shong shnong na kabenta ki jingtip bat la batha ki officer penroi jungki belong ban penkhi ye kinong trai ha ki jaka ban kershan ye ki jing persangwan. Uhek ula bishar benya ye ki jing trai kam jong ki bun teli ki tenat bat la pengsan ye ki jing don kam ban wat benya ka besten ka bayadei bat ka benya. Ula penti kena ye ki jing kershan bapura jong ka sarkar bat kentu ya baru ki badan kti ban penjur ya ki jing persang ban wat ye ki arngut ki belajar. Kibor penyat kidang beteng ban but dien ba ya ka jinglong jingman.